Trubor nakaslem jong unong san Hima. Ki Pulit ke jala Meghalaya kila poi menta Patna hadian bakila shimti ya Sonam Guwahati nakakti ki Pulit ke Gazipur Uttar Pradesh kibla yokam ka janmir jong ka pratarik menta ubnai. Katkum ki khobor bala lum le tho ba ka kenhun Pulit na Meghalaya ki badan sangut kila poi menta ka step Patna jila Bihar lingba ka Bugzal ban phashong ya ka Sonam Hapulwari Sharif Police Station. Ki Pulit ke Meghalaya kin Ïalam ka Sonam da ka Lingsoin Spice Jet na Patna hakapor khat 8 baje sau minute no phaisngi banpoi sha Guwahati bat nangni ki Pulit ke Meghalaya ki bala abdupa kin sakit da ka kali sha Shillong ban penong ya jing token katkum kadur khi bala yo iya ka Sonam kaladem ka khle Hapulwari Sharif Police Station kumba ka yo thya bat kerpat bakala thangan kumban chupan kan mau ki Pulit ki la yo ban kam ya saungut ki ba suba don kiti ban penyap yo raja.